Hadu lai pun Ngut ki samla bakin thup ya arpu Ngut ki Shynrang, bat khat saw Ngut ki Kynthei Kila Pyndep Iaka jingsha hikai basau pusan sngi ban longkum ki security, ha ka second batch na ka jaka ai training Jong ka muksar private security and services kabadan hathat mutlong si Premier West Jaintia Hills District. Ha ka jingalang le burom pass out parade kabla long minta ka sngi arpun riu terik nailur aja arpusaw. Ha ka jaka ai jinghikai ka muksar private security and services kadeiru kabala itho da ka home police Jong ka sarkar Meghalaya. Ha ka ni ka program le burom yakiti ki samla lapin bam smaya ki da u managing director utrai Jong ka MPSS ma pi moksar ha ka jingdon lang uma perkhat shilla kum ukongsan ma stop simply simbot kongsan Reverend Kila Pyndep ba JSN kikmi kikpa Jong kiti ki samla nolor ki weide ki basha khot ngobha uma pi muksar ulayat hu ba kani ka jing ai jing hikai kiti ki samla kalong kum ka jing sdang ya ka kam ka jam Jong ki hakaliang ka security nang ni kila yo shibun ki jing hikai hakirukom kilan mat bapher ka rukom trekam bat ka akor ka burom kiti ki samla kilala bandep ban syahikai kala ban pinsuk shibun yaki banwat ki kam security nolor ka jingdon Jong ki sernot certificate ki balapin ithu da katega jaka hikai MPSS kerku dok wah yakani ka agency security unang lai ka khmat udang ye ko u ngayo pun kijat bro kibuan nabar kamgi wawan nabar ba kibo security hitai tekerpat efisien ha daku burong wi klam khnang uyo thap de kini ki yong ka MPSS uyo thap security khnang imja ki khon ki kti ki yong phi ki yong a he le bha kini ki sgi to ki ma bun ki khna ngi ki ngok hakikam di buat hakikam di drop hakikam ye khlei hakikam Kynthei kikam un chwa chanen kikam to kikam them bun ki ni dau bun ki khna ki roi gam ni ki roi kini ki kikam jekhria ni hagni ka thau yong i ne dau em kam em jam manu jo em hapo yong ka police department udah kre hitai da bodli kisnem de kam bru nyau khia le em jingkit khle kham tam yiki kon kro khlot yong ka ri bajai bru yong o de chimu ye ka rai no o ka kam yong o bat o chim ni ka banta nyau thoi kani ka kam ko pelai kani ka MPSS security agency untuk ka kam go suk ka kam go khia